Ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, North Khasi Hills District, mynta ka sngi ka 14 tarik u Ïaïong ka la pyllait paidbah ïa ka kali kit Nongpang, khnang ban ai jingshakri kham bha ïa ki paidbah ka them Ri Bhoi, haba ïadei bad ka koit ka khiah. Ïa katei ka kali kit Nongpang la wan ban pyllait paidbah da u Bah LD Newton Lyngdoh, General Secretary ka FKJGP seng kmie, ha ka jingïadon lang u Bah Elton Cliff Warjri, Vice President ka FKJGP seng kmie, u Bah Lewister Lyngdoh, President ka North Khasi Hills District, Bah Lumlang Mawnai, Vice President, Bah Shanlang Diengdoh, ki dkhot bad ki nongkitkam. Shuwa ban pyllait ïa katei ka kali kit Nongpang, na ka liang ka seng ka la buh da ka jingduwai ban kyrkhu kyrdoh ïa katei ka ambulance. Ïa kane ka ambulance la sei ruh da ka seng ban shakri ha ka dong ka thaiñ Ri Bhoi, haba la ïoh ïa ka jingud jingnam jong kiba bun ki paidbah, khamtam ki longïing baduk barangli, namar ka jingjynjar bad jingduna ki ambulance ban kit ïa ki nongpang ha kane ka district. Ha ka tang ka shitom. Nga sngewkmen ba kane ka sngi kaba ngi ïoh ban plie ïa kane ka ambulance kan dei ka jingkyrkhu ïa ka seng North Khasi Hills District. Kumba la ong i Bah Elton, service to people is service to God. Nga sngew ban ong kata ka dei kaba shisha. Da ka FKJGP North Khasi Hills ka pyndonkam hok ïa kane ka ambulance ban ïarap ïa ki briew kiba shem jynjar. Ka jingkyrkhu ïa phi ka seng, ka jingkyrkhu ïa phi ka dkhot bad ki nongïalam, phin ïoh shi katdei eh. Wat pynlong pat ïa kane ka ambulance kum kiwei de ki ambulance kiba la mih kot khubor ha kine ki snem kiba la dep, kiban long pynban ka ambulance kaban ïaid da kawei ka lynti. Kata kan dei kaba nga khang pyrshah, lada don mano mano ba pynïaid kane ka ambulance bad don mano mano ban ñiah nangne shakhmat, nga dei ban khang pyrshah ïa kiei kiei baroh naduh mynta ka sngi. Kane ka ambulance kan leh beit thik tang na jaka ïeng ha hospital bad sha jaka ba leit buh ïa ki briew ba donkam. Lait nangta ka jaka ba ka lah ban leit tam kan dei tang hapoh workshop lane ha jaka site. Wat nym pyndonkam personal ïa ka. Wat ai ba ka kyrteng ba la tah hangtei, ka kyrteng kaba ka jaitbynriew ka buh ha khmat ïa ka. Kata ka dei ka FKJGP ba phin pynlehraiñ tang na ka bynta ka jingsngewbha ka jong phi ïa kaba phin pynlong bakla ïa ka ambulance, ka long kaei kaei ba sngewsih tang. Katne tylli phew snem ka FKJGP ka la ïeng ha ka nongrim kaban ïoh ïa ka burom ha mat ki jaka ba ngi ïa.